Kakunhun nokma jong ka northeastern Garo Hills kala penlong ke jinge kendu bekerki benta kesengi arf ktai tarik ukulaling kot arjar arpuar hamendi pathar Garo Hills North Garo Hills ban persya ke jing temu ban wanra ke village council ha Garo Hills kabla pen scam da ka kunhun ki menteri ke jilla hak arpu tarik ukulaling kot mentausnem. Kani kakunhun ki clear nosen char ka Garo Hills kila kenno bo president but secretary kakunhun ki nokma bakila ai sop ya ka jingmen jurjong ki show menteri rang ba ka jilla ban pentikna ka jingpynrung kam ya ka 6 schedule ha ka ba ka village council kan long ka phang ka ba khmat du klam da kunjok tien ya ki wei pat ki kunhun nokma bat ki wei ki nong penyach no da ka khubor ka batang ka wei ka sur ki nokma jong ka Garo Hills kila pen sngo sha ka sarkar jilla ba wat la da ka village council kan wanda ka bor ha Garo Hills dalai leiru kin om padiang satya Shu ulakish sangma u president ka kunhun ki nokma jong ka northeastern Garo Hills ulapan sngo ba ka long ka aka ka balengo bo menteri rang ba ka jilla u konrad ke sangma ulapan pa ka FB page jong u ba ula yo ka jingmen jor na baro ki nokma bat ki clear nong sen charge nong jong ka Garo Hills ba ka long ka bamdai satya kumba ula tho